Ka jingkhot sha ka jinglong Lyngdoh Sohblei ka long ka jingkhot kaba U Blei u la khot kyrpang ban trei na ka bynta ka bri sohwaiñ jong u bad ban sharai ïa ki paidbah ha ka jingim mynsiem. Ka Nongstoiñ Diocese ha kine ki khyndiat sngi ba la dep ka la ïoh sa uwei u Lyngdoh Sohblei uban trei na ka bynta ka balang ha ka jylla niam Nongstoiñ. Ïa u Deacon Domesius Lyngdoh la pynkyntang Lyngdoh Sohblei da u Most Reverend Bishop Wilbert Marwein ha ka jingdon lang jong u Vicar General u Father Anselm Nonglang, ki lyngdoh na ki parish bapher bapher, ki riewniam bad ki paid riewngeit jong ka Balang Katholik. Khamtam ki paid riewngeit jong ka parish Saint Francis Xavier Nongkhlaw. Haba sam ïa ka ktien jong U Blei ha kane ka sngi, u Most Reverend Bishop Wilbert Marwein u la ai khublei kyrpang ïa ka kmie jong u Deacon kaba la sngap ïa ka jingthrang jong u khun jong ki. Ka jingsngap jong u ïa ka sur jong U Blei ka la urlong ha kane ka sngi ba mynta ha kaba un sa long u lyngdoh jong U Blei. Phi kular ban burom bad kohnguh ïa nga bad ïa u nongmih pateng jong nga. Hooid, nga kular skhem bad nga mon. U Blei Trai Kynrad, uba la sdang ïa kane ka kam kaba bha ha phi, un pyndep janai ïa ka. La kyrpad ïa baroh kiba lah sngewbha ban ïeng, tang kito kiba ym lah shisha. Ko Trai, to isynei. Ko Khrist, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Khrist, to sngap isynei ïa ngi. Hadien kata, ki lyngdoh ruh kin sa duwai jar jar da kaba buh ki kti halor jong u Deacon. La kyrpad ïa ki para lyngdoh ban ïaid na ka liang ka diang sha ka liang ka mon. Bad la kyrpad ïa baroh ban duwai jar jar na ka bynta jong u Deacon. Ngin bteng ban ïeng baroh. Bad mynta U Lyngdoh Sad un sa ud, un sa nam, un sa duwai, un sa kyrpad ïa U Blei Trai Kynrad ba un pynkup bor bad pynkyntang ïa u Deacon Demusius kum u Lyngdoh Sohblei ha kaban hikai, ïalam bad pynkyntang ïa u paid U Blei lyngba ka jingïeit jong U Mynsiem Bakhuid, khnang ban ïoh bynta ha ka jinglong Lyngdoh Rangbah jong U Khrist, u Lyngdoh shibymjukut kum u Melkisedek. Baroh ki lyngdoh kin pynleit jingmut ban duwai jar jar, kyrpang na ka bynta une u lyngdoh ban sa shah jied, ryngkat bad u lyngdoh ban sa duwai kyrpang na ka bynta jong u. Lyngdoh ruh kin ïa leh jingkyrkhu. Hei, to ïa don lem bad ngi, A Blei Trai Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor tam, bad ko Blei na bymjukut. Me uba long ka tyllong bad ka thymmei jong ka burom bad ka kyrdan nongbriew man briew. Me uba long u nongsam bynta bad u nongtheh kyrhai ïa ka jingaiei baroh phar. Ma me uba ka pyrthei mariang ka mih. Na me da uba kiei kiei baroh ki neh bad ki skhem. Ma me keiñ uba buh bad thung ha ki kyrdan bapher bapher ïa ki nongbud nongrap ba kyrpang jong u Khun jong me u Jisu Khrist, da ka bor bad ka ktien jong u Mynsiem Bakhuid, khnang ba men dup pynlong kur long doh ïa u paid jong me. Naduh ba sdang ka jutang barim, la mih ki kam ba la seng la buh da ki niam ka rukom ba kynja Blei. Hadien ba me la thung ïa u Moses bad u Aaron halor u paid jong me ban synshar bad ban pynkhuid pynkyntang ïa u ha ka jingim Blei. Me la jied ïa ki rangkynsai ha ka kyrdan bad ka burom ba ijot bad ba bud, ban ba kin don lem bad ki ban ïarap ïa ki ha ki kam baroh. Kumta ha ri kynjah me la ai lem ïa ka mynsiem treikam bad ka ktien u Moses ha ka dohnud jong ki 70 ngut ki briew kiba shemphang. Kumta me la theh kyrhai ha ki khun u Aaron na ka bor bad ka ktien ba pahuh jong u kpa jong ki, khnang ba kin dup don ki lyngdoh kiba kumba dawa ka aiñ ban tyrwa ïa ka jingkñia ha ka ïing kyntang, ka jingkñia kaba long ka dak jong ka jingap jingong ïa ka jingbha baroh kaba wan hadien hapud. Haduh eh, ko Kpa bakhuid, me la phah sha ka pyrthei ïa la u Khun u Jisu Khrist kum u nonglam khubor jong me bad u lyngdoh rangbah jong ka niam ka rukom jong ngi. Bad u Jisu Khrist lyngba u Mynsiem Bakhuid u la tyrwa ïalade ha me kum u jingkñia uba khlem, bad u la pynlong ïa ki apostol jong u ïa kaba u la pynkyntang ha ka jingshisha kum ki nongtrei lem ha kaba pyndep ïa ki deiti jingblei jong u. Nangta me la ai ha ki apostol ïa ki nongbud nongrap ban pynbna ha ka pyrthei baroh kawei bad ban pynurlong ïa ka saiñdur jong me ban pynim ïa u khun bynriew. Te mynta ngi kyrpad ïa me, A Trai Kynrad, ba men ai ha ngi ruh kiba tlot ka bor ka buit ïa ki nongïarap lem kiba ngi donkam ban pyndep hok ïa ka deiti lyngdoh sohblei kaba la hiar pateng sha ngi naduh ki apostol. To ai ba ngi kyrpad ïa me, ko Kpa ba don bor tam, ha une u Khun jong me ïa ka bor ka iktiar bad ka burom ka ijot jong ka jinglong lyngdoh sohblei, pynthymmai ha u, ha ka dohnud jong u, ïa u mynsiem ka jingkhuid, ai ba un neh skhem ha ka deiti lyngdoh ha jong ka kyrdan kaba ar, ha kaba u ïoh na me, ko A Blei Trai Kynrad, bad da ka nuksa jong ka jingim jong u, to un hikai ïa kiwei pat ïa ka hok ka sot bad ka akor ka burom. To ai ba un long u nongïatreilang ba bit dor jong ngi, khnang ba da ka jingïarap jong u bad da ka jingaiei jong u Mynsiem Bakhuid, ka khubor babha kan seisoh ha ki dohnud jong ba bun balang bad ban kup ban dup pynphriang shaduh ba kut kane ka sla pyrthei. To un long lem bad ngi u nongbat bad u nongsam ïa ki sakramen bakhuid jong me, khnang ba ki paid jong me kin pynthymmai ïa la ka jingim lyngba ka jingkha arsien da ka umksiar umrupa, khnang ba kin ïoh jingbsa jingthiah na ka duwan jong me, khnang ba ki nongpop kin ïoh ïa ka jingpynïasuk, bad kiba pang ba ñiun kin lah ban khih biang. To ai ba un ïasoh lang bad ngi ko Trai Kynrad, ha ka duwai ka phirat, ha ka kyrpad ka kyrpon ïa ka jingisynei jong me na ka bynta ki paid kiba me la pynkhamti ha u ban peit ban khmih, bad ruh na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Ha kane ka rukom ki jaitbynriew baroh ha satlak ka pyrthei, ynda la lum lang ha U Khrist, kin kylla long uwei u kpa jong me, ba kumta kin dap pura bad janai ha ka hima jong me. Da U Trai jong ngi Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Sngewbha ïa shong. Hynrei mynta pat ki la pynphong biang sa shisien da ka jingphong jong u Lyngdoh Sohblei. Ha kajuh ka por yn sa pynsah ïa ki kti jong u da i mei. Kane ka jingpynsah kti ka them ka jingpynpoi ban long ki kti kiba khuid ha kaban shah pynsleh da ka umphniang Chrisma. Ha kajuh ka por i mei pynsleh ïa u sku ba dei ka dak ba kynmaw ba sa shisien kumba la pynsah pynkhlong da i mei i pa ha ka por ba dang rit. Mynta yn pynsah pynkhlong ïa u ba un sa long u khun lyngdoh, u khun binong, u khun bishon, uba khuh ha ka longryng ïing ha ka mynsiem kum u Lyngdoh Sohblei. Namar ka jingaiei jong U Blei ka la hiar halor jong u ban aiti ïa u sha ka balang Blei, kaba pynkynmaw biang ïa ka prophet jong U Khrist, bad ba ki kti jong u kin long kiba kyntang ha kaban sam ïa ki jingaiei jong U Blei sha ki para briew lyngba ki sakramen. To U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ïa uba U Kpa u la pynsleh da U Mynsiem Bakhuid, ba da ka bor un ri un sumar ïa phi, ba phin dup pynkhuid pynkyntang ïa u paid Khristan, bad phin tyrwa ïa ka jingkñia ha U Blei. Ha kane ka por u Lyngdoh Sah un sa pynkhamti ha u Lyngdoh Bathymmai ïa u kpu bad ka waiñ. Ka jingpynkhamti ïa kine ar ka dei ka jingai bor jong u Lyngdoh Sah ban kñia ïa ka Ïukharist bakhuid, kumba U Khrist u la ai bor ïa ki apostol ha ka miet khawai ba khadduh. To pdiang ïa ka jingtyrwa u paid bakhuid, ïa kaba phi tyrwa ha U Blei Trai Kynrad. Da pyrkhat bad sngewthuh bha ïa kaba phi leh. Pynïadei dor ïa lade bad ka niam ka rukom kaba phi pyndep. Pynïadei dur ïa la ka jingim, ka jingmaïa, ka diengphna U Khrist. Ko mei, phi ki hynmen ki para, ki kur ki kha, ki lok ki jor, ki paid jong U Blei kiba don lang hangne, to ngin ïa ïeng, ngin ïa kmen, ngin ïa kynhoi, ngin ïa risa, ngin ïa thap ki kti. Lyngdoh Sah, ka jingpynphong jaiñ lyngdoh, ka jingpynsleh da u umphniang Chrisma bad ka jingpynkhamti ïa u kpu bad ka waiñ. Katba ka Jingbiang bun, jingbiang. ka jinglong lyngdoh bad ka jingtrei jong u Symbud Lyngdoh kin long kiba seisoh shibun. Ha ka jutang barim U Blei u la khot ïa bun ki briew ban long ki prophet, ki nongïathuhlypa. Hynrei u la jied ïa ki tang khyndiat. Ngi tip ba ngi don ki prophet katkum ba ka Baibl, ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba kito kiba la shah jied ban long ki nongïathuhlypa kiba mai nuksa hangne naduh ka jutang barim, u Moses, u Joshua, Isaiah, Jeremiah bad kiwei ter ter kiba bun ki prophet kiba U Blei u la jied. U jied ïa ki ban leh aïu? Ban ïalam ïa ki paid ki jong u, ban duwai bad ban kyntu ïa ki paid ki jong U Blei ba kin phai sha U Blei haba ki bakla, ban ïoh jingkoit, ban ïoh jingpynim, ban ïoh ïa ka jingïarap jong U Blei. Namar ha ka jinglong briew bunsien ngi ïaid ha la ka jong ka jong ka lynti, ngi donkam ïa ki nongïalam, ki prophet, ki nongïathuhlypa kiba la jied da U Blei ba kin pynkynmaw ïa ki khun jong u ban phai sha U Blei. Te mynta ka sngi ngi don hangne ba ngin sakhi bad ngi duwai kyrpang na ka bynta ka jingpynkyntang lyngdoh sohblei ïa u Deacon Domesius Lyngdoh. Ka jinglong lyngdoh ka dei ka jingjied jong U Blei. Shibun la khot, khyndiat la jied. Kine ki dei ki kyntien kiba U Jisu la kren. Shibun ki samla shynrang bad kynthei kiba la shah khot, kiba leit ban pyrshang ban long lyngdoh long runiang, ban leit ban long pastor lane ban long kita ki nongïalap jong U Blei. Hynrei khyndiat ki ban sa shah jied. Kane ka dei ka kam ka jong U Blei, kam dei ka kam jong ngi ki briew. Hynrei U Blei u ai ka bor ban pynkhamti ba lyngba u bishop uba la jied na ka kynhun balang ban lah ban pynkyntang ïa u deacon ban long lyngdoh, ïa ki deacon ban long lyngdoh kiba la jied da U Blei. Te mynta ka sngi ngi don hangne ban ai ïa kane ka bor kyrpang ïa u Deacon Domesius ban long lyngdoh sohblei ïa kaba U Blei u la jied ïa u. Te haba U Blei u la jied bad pynkyntang ïa u lyngdoh, kaei ka kam ba u ai? U leh aïu uta u lyngdoh? Balei hap da jied kyrpang? Balei hap da pynkyntang? Ïa ki leader jong ka pyrthei khlem da jied ban pynkyntang, hynrei la jied ïa ki ban kin long ki nongïalam. Hynrei balei ïa u lyngdoh la pynkyntang? Ban leh aïu? Para bangeit ba ïeit, kaba nyngkong eh, kaba u lyngdoh uba la shah pynkyntang u dei ban leh nyngkong ïa ka jingleh niam ha ka balang. Kaba ar, la jied ïa u ban long u nongkñia. Namar ha ka jingkñia jong ka Mass Bakhuid, khlem lyngdoh ym lah ban pynlong ïa ka jingkñia. Haba ngi peit ngi phai naduh ka jutang barim bad naduh ki niam barim, dei ban don u lyngdoh uba dei ban kñia. Ym lah ban long da mano mano. Hynrei dei tang u lyngdoh uba la shah pynkyntang uba lah ban kñia ïa ka jingkñia ka Eukharist Bakhuid bad uba la sam lang ïa kiwei. Te u lyngdoh u long ruh u pdeng ha ka jingïadei U Blei bad u briew. U nongïalam bad u long kum kata ka jingkieng ban pynïasnoh ïa u briew sha U Blei, ïa ki briew sha U Blei. U lyngdoh la pynkyntang ïa u ba un duwai. Un duwai na ka bynta ïa lade, un duwai kyrpang na ka bynta ki paid jong u. Ngan duwai. Na kata ka daw, ki don ka bor ban duwai ban pynkoit. U Lyngdoh u dei u nongleh niam ïa ki sakramen. Ym don ba lah ban leh niam ïa ki sakramen, hynñiew tylli ki sakramen. Dei tang u Lyngdoh ba la shah jied, ba la shah pynkyntang. Te namar kata, ka jinglong Lyngdoh ka dei shisha kane kaba U Blei u la jied. Ym lah ban long ne leh da mano mano ïa kane ka kam. Ngi duwai kyrpang na ka bynta u Dikon Domesius ba un shim bad duwai na ka bynta ki paid jong U Blei, ba naduh mynta ka sngi kaba ma u u la shim ïa kane ka kyrdan kum u Lyngdoh, um dei shuh u khynnah samla, um dei shuh uta uba dei na ka bynta ka kur ka jait jong ka ïing ka sem. Hooid, u dei ba mih na ka ïing ka sem, na ki hynmen ki para. Hynrei u dei na ka bynta ka balang, na ka bynta jong ngi, un long u kñi, un long uta u nongïasaid, un long uta u nongkñia na ka bynta ka balang, na ka bynta baroh kiba u bishop u pynkhamti ha u ïa ka kamram ha ka parish ba u dei ban trei. Ki paid riewngeit baroh ki dei ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para ki jong u. Kumba U Jisu u la ong, haba ki wan kito kiba ha ïing ha sem ki khot ïa u, haba u dang don ha ka jaka jingkren jingduwai, haba ki wan khot ïa U Jisu, i mei i pa, ki hynmen para jong phi ki don, ki wan hangne. U Jisu u ong, ki hynmen ki para jong ngi, jong nga, dei kito kiba kohnguh ïa U Blei bad leh ïa ka mon ka jong U Blei. Kane ka dei ka jinglong hynmen para ha ka jingngeit ha ka balang. Ngi long shi hynmen shi para. Te namar kata u Lyngdoh, u dikon, uba dei u Lyngdoh mynta ka sngi, un long uta jong ka balang. Baroh ma ngi ki Lyngdoh ki riewniam, kynthei ne shynrang, ngim dei jong ka ïing ka sem, hynrei ngi dei jong baroh. Ngi long Lyngdoh, long riewniam, ym na ka bynta ka seng lane na ka bynta ka jingïasyllok ne na ka bynta kawei pat ka kam. Ka jinglong Lyngdoh long riewniam ka dei na ka bynta ka balang, shi hynmen shi para. Ngi shakri ïa U Blei ha ki hynmen ki para ha ka jaka ba phah ïa ngi ban trei. Na kata ka daw ngi donkam ïa kane ba ngi long ki nongduwai bad ki nongïasaid na ka bynta ki paid jong U Blei, na ka bynta jong ngi, jong phi baroh. Ha kane ka sngi nga dap da ka jingkmen kaba khraw, nga ai khublei ïa ki Lyngdoh jong ngi kiba don ryngkat mynta hangne, ïa i Franson, i Vicar General, Father George, Chancellor, Father James, Mission Procurator, ïa u Father Alfred, ba dei Parish Priest jong kane ka parish, ïa ki Father Synrok kiba trei lang ha kane ka parish, ïa ki Father baroh kiba la wan kyrpang mynta ka sngi ban sakhi bad ban duwai kyrpang na ka bynta u Dikon Domesius. Nga ai ka jingkhublei ïa ki nongmihkhmat jong ngi, MLA ba don burom ba don hangne ba met ba, bad ïa MDC jong ngi ba don ryngkat, bad ïa ki special invitees baroh kiba la wan kyrpang mynta ka sngi, ïa ki katekis, ki rangbah balang, ki nongtrei balang baroh, bad ïa phi baroh ki paid jong U Blei, ïa ki pastor, ïa ki tymmen basan, bad ïa ki paid Khristan ba dei ryngkat lang ha kane ka kynhun. Kyrpang eh nga ai ka jingkhublei ïa i mei jong i dikon, i pa jong i, i ba don ha bneng, hynrei i don ryngkat ïa i, ïa ki hynmen ki para jong i baroh. bad ïa ki kur ki kha ki lok ki jor. Ka jingïaroh ïa U Blei Trai Kynrad uba la khot ïa u Dikon Domesius. Nga ai ka jingkitbok kitrwiang ïa phi Dikon, mynta ka sngi phin sa long u lyngdoh jong U Blei. U Kpa Bakhuid u pynkynmaw ïa ngi bad ïa satlak ka pyrthei ba ngin duwai na ka bynta kiba pang ba shitom. Ngi kynmaw ïa kito kiba ngat ïa ki jingjynjar ba har rukom. Bad ngi kitbok kitrwiang ïa ki ba kin ïoh jingkoit jingkhiah lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria. Namar ka Maria ha Lourdes, ha ka jaka kaba ma ka ka paw ha ka Bernadette. Na ka um ba mih na kata ka jingkrat ba ka Maria ka ong, to krat da ka kti jong phi hajan jong uwei u maw ba heh uba nga la leit bunsien ha kato hapoh France. Ha kata ka jaka ba ka krat ka kti jong ka Bernadette, ong ka Maria, ka mih ka um pohliew kaba shlei nangta bym lah ban mutdur haduh mynta mynne. Bad ki briew kiba leit sha kane ka jaka ki shim ïa kato ka um, ki ïoh ïa ka jingkoit haba ki dih. Bad kito kiba don khñiang jingpang ki leit ban sum ha kata kawei ka jaka, baroh ki ïoh jingkoit. Ki khuid. Bad ym don jingïabit namar ka um ka don hi hangta, baroh ki briew ki ngam hangta. Bad haba ngi ngam, nga la leit ngam da lade, bad ynda la dep ngam, wat la ka jingkhriat jong ka jingdon ka ïor, hynrei phim ïohsngew ka um ka la shu, mar shu dep ngam ka la khuid ïa ka met. Ka um kam neh ha ka met. Kane ka kam phylla kaba khraw. Te ki briew da ki phew phew hajar man ka sngi ki wan, ki nongpang ki leit, ki rah, ki kit da ki lynsuiñ, da ki rel, da ki bos kylleng kylleng, haba ki leit hangto ki ïoh ïa ki jingkoit, ki ïoh ki kam phylla. Kane ka dei ka jingleh ka jong U Blei. Na kata ka daw ngi kynmaw mynta ka sngi ban duwai. Kito kiba ngeit U Jisu u ong kin ïoh jingkoit haba ki leit sha u. Shitom ba pyllait im jong u Khun jong me, ïa ka jingmihpat ba don burom jong u bad ïa ka jingkiew jong u sha bneng. Bad ruh katba ngi ap khmih lynti ïa ka jingwan biang jong u, ngi tyrwa sngewnguh ha me ïa kane ka jingkñia kaba khuid bad kaba im. Ngi kyrpad ïa me, to peit ïa ka jingtyrwa kñia jong ka balang jong me, bad to kubur ïa u jingkñia bad ïa ka jingïap jong u, me la mon ban pynïasuk ïa ngi bad me hi. To ai ba ma ngi kiba yn bsa da ka met bad ka snam jong u Khun jong me, bad ïa kaba yn pyndap da u Mynsiem Bakhuid jong u, ngin kylla long kawei ka met, kawei ka mynsiem ha u Khrist. To un pynjanai ïa ngi ban long ka jingtyrwa bymjukut ha me, khnang ba ngin ïoh ïa ka nongpateng lem bad kiba la jied jong me. Kyrpang eh ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie ka jong U Blei, ryngkat bad u Joseph bakhuid kurim jong ka, lem bad ki apostol bakhuid, bad ki martyr bakhraw burom bakhuid, ryngkat bad ki riewkhuid baroh, ha kaba ngi shaniah ban ïoh ka jingïarap na ka jingïasaid lem bad khlem kut ka jong ki ha khmat jong ngi. Ngi kyrpad ko Trai, to ai ba une u diengkñia jingpynïasuk jong ngi un pynroi ïa ka jingsuk ka saiñ bad ka jingpynim ïa ka pyrthei baroh kawei. To sngewbha ban pynskhem ha ka jingngeit bad ka jingïeit ïa ka balang pilgrim hangne ha satlak ka pyrthei, ryngkat bad u shakri jong me u Pope Francis bakhuid jong ngi, bad u Wilbert Bishop Marwein, Bishop jong ngi, ka kynhun ki bishop, ki lyngdoh baroh bad u paid baroh ïa uba me la pynlong ïa u jong me. To sngewbha, to sngap ïa ka jingduwai jong kane ka ïing ka sem kaba me la khot ban ïalum lang ha khmat jong me. Ko Kpa ba ïeit, ha ka jingisynei jong me, to ïalum lang ha lade ïa ki khun jong me baroh kiba la pynsaphriang ïa ka satlak ka pyrthei. Ba baroh kiba me la thaw kin ïaroh ïa me, namar lyngba u Khun jong me u Trai jong ngi Jisu Khrist, da ka bor bad ka jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid, me ai jingim bad me pynkhuid pynkyntang ïa kiei kiei baroh, bad mem ju sangeh ban lum ha lade ïa la u paid, khnang ba naduh ba mih shaduh ba sep ka sngi, yn tyrwa ka kñia ka khriam bakhuid sha ka kyrteng jong me. Namar kata ko Trai ngi kyrpad rit ïa me, ba da ujuh u Mynsiem men sngewbha ban pynkhuid ïa kine ki jingai kiba ngi la wanrah, ban pynkyntang ïa ki ba kin kylla long ka met bad ka snam jong u Khun jong me u Trai jong ngi u Jisu Khrist, uba la hukum ïa ngi ban pynbynta ïa kine ki jingmaïa. Namar ma u hi ha ka miet ba la aiti noh ïa u, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me u la duwai kyrkhu, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad da kaba ainguh ïa me u la duwai kyrkhu bad u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingim. Khot ïa nga ban long u shakri, ban shakri ïa ka bri Sohwaiñ jong u, ngam lah ban ai khublei ïa U Blei Trai Kynrad ha kane ka khyllipmat. Nga ïeng hangne nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh na ka bynta ka jingkyrkhu kiba U Blei u la theh sei halor jong nga. Nyngkong eh nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad ba la saiñdur ïa ka jingim jong nga, ba la ri la sumar ïa nga haduh kane ka khyllipmat. Kyrpang eh nga dap da ka jingsngewnguh ïa i Lyngdoh Sar jong ngi, Bishop Wilbert Marwein, ba la pynkyntang ïa nga kum u Lyngdoh Sohblei, bad ba la pdiang ïa nga ban long u dkhot jong ka ïing ka sem ki Lyngdoh hapoh ka jylla Niam Nongstoiñ. To U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi Bishop. Nga ai khublei ruh ïa i Father Anselm Nonglang, Vicar General jong ka Diocese jong ngi. Khublei shibun ïa ka jingkyrshan bad kyntien lynti jong phi haduh kane ka khyllipmat Father. Ka jingkhublei ka leit ruh sha i Parish Priest jong ngi, i Alfred Almeida, ba la kyrshan bad peit ba ki kam kin ïaid beit ïaid lynti haduh kane ka khyllipmat. Bad ïa ki Phadar Syndrup, Phadar Mahesh bad Phadar Peter, khublei shibun eh Father. Te nga khot ïa i Bishop jong ngi ban wan shane shakhmat, kum ka dak ka jingsngewnguh, nga khot ki bahaïing ban ai. ai jingai na ka bynta i Bishop jong ngi, kumjuh ruh ïa i Father Aspen, i Vicar General, bad i Parish Priest jong ngi, Father Alfred Almeida. Sngewbha ki paidbah jong ngi, ai ka jingthap kti na ka bynta i Bishop jong ngi. Bah jong ngi, ban ai jingthap kti. Khublei shibun Father.